Kajing pule Bible jang imenta kadai halor kane ka subject. Kajing pun kesan ya ubom rublai. Kajing pun kesan ya ubom rublai. But ngan sedang ipi dah kawai kajing itu khana. But kalau lengkum ne. Ayo pule kawai kajing itu khana. Baladan uwei unong yalap. But utang unong yalap ulakot ya kawai kakentai kabaduk bah. Bada kajing temu ban yarap ya ka naba ulatip. Bakalong kariu kentai kabadaduk sisya. Bat kabadan kam ya kajing yarap. Bat ringkat bat kapisah ka keti jong ulatiet ya kajing kang. Ha kata ka yeng bakasa. Bat haba ulatiet ya kajing kang. Simlayo bat ya kajubab. Te ulamut ha kata ka namar ba ulatiet bun sian ulamut bakam simladan hayeng. Te ulalek nya hala ka jong ka lenti. Bat hadin ka to kat ne porpat ha ka wai ka singi ala banong ulai kenduk biang ya ka hayeng mane. Bat ulai thu ka bo ulah ken mau ya ka jing don kam jong ka. Bat ba ukwa ban yarap ya ka. Bat ulai thu ba ulawan hayeng bat uang. Uang alakot ya pi hayeng. Bat ngalatiet bun sian bah. Bat ngalah tharai ba phimdan hayeng namar bangam simlayo ya ka jubab. Te kata ka kong galong. Ha kapor ayu philakot yang aba. Teu tau nong yalap ulong. Kadai ha kapor sitang sengi. Te kata ka kong galong. Oh bait. Ngayok sengau ya pi. Ngayok sengau ya pi ba pitet. Hendrai ngalah perkat. Yok dai ubreu ubawan ban pan bai wayeng. Bun ki breu ki baduk ki sengau thu ya ka ka bangamut ban ang. Namar kata ka ni ka janmit. Kalong ka jing thrang jonga ba phin sha skor. But ngakwa ban thu lupa phi bangam wan ban pan bayeng na phi. Bangam wan ban pani na phi. Ha ka jing sha ka jing thmu jongi ha ka ni ka si kalong ban thu phi. Ya ka jing pun ka jong ublai. But bun sien haba ngikwa ba kibreu kin sha skor ngi kinong sengap barobor kidan kata ka jing perkat bat ki ongum ne ani utai breu menta saya thu engai ka kamram jonga saya thu menta ka kamram jonga bat utai breu sawan bandawa ya ka ka ba ublai upan bat namar kata ngamla ai ban ai. Bat ngamla ban siu namar ngamla ban siu ya ka bau blai upan namar kata nganle kumba ngam dan hayeng hendrai kumba ong phi kajing thmu jongi ha ka ni ka janmit kam dei ban pan na phi hendrai ban wanra ya phi ka ka bangamut kalong banginu mekran saphang ka hukum inu mekran saphang ka kamram jongi nginu mekran saphang kijing penstom kijong ublai hendrai ngin nakran saphang kajing I ka bobom jukut ngin nakran saphang kajing isin ai ka jong ublai ngin nakran saphang ka ka ba ublai ukwa na kamenta kajing baha jong a jong phi namar kata watle kumbale ka tu ka reu kanthai kumbale ka tu ka kanthai ka baduk banle kumba kamdan hayeng ban set ya kiskor ban le kulut hendrai ngakot sengu bahai phi ba phin pele ka donut ba phin sengap ya ka bangin ekran na kani kapor badu blai uang ha isaya iwei khat pra alete tongin sat nyalam ong utrai la ki pop jong phi kilong ki basau han kin le kat kayor la kilong ki basau buthu kin longkum unyu lang brot ublai dalade hi ukhot sengu bah yang iwei pa iwei but ukhot na kamta ka jingkaman ka bobom jikut jonga jongpi but jindalala ya kane jindala khot phi lada perkhat tang na kabenta jongpi tak dau blai uang ale tungin sat nyalam baru Jesus hapo jingpan paulai arpa uang hakmi ngayang ha ka jingkhang bat ngatiet
Lada unu ru unyok sengawi ke ketien jonga bat un play ya kata ka jingkang. Ngan wan rung hapok hau bat ngan ya kawai met lam bat u. Bat ma u lam bat nga. Namar kata, wat kentat. Ya utrai Jesus Christ ubatiet haka jingkang. Da kata ka keti kabala saknar hading pena. Nak benta jong pi iway pa iway. Utiet da kata ka keti baru ong tu play. Bang niok bandrung. Bat ngaskwa ban ru bagani ka khubor kalong na kabenta jong pi simat. Amdai nam tau parlok jong pi basong marjan bat pi. Andai ka khubor kalong nam ta jong pi simat. But let's say manu bantep, let's say kalong ka khubor ka ba pimpat ju sngo menu ru hasil enter ka jing em jong pi. Manu bantep. Yo menta ka sngi. Kala dai ka por. Ha ka ba pi dai ban busut no sakta ka jing em ka ba thumai. Ka balong ka jing sedang jong ka benang. Manu bantep ya kata. Bar ka Bible ka ong. Harum shpau kal dekat ka ba khatnyo. Kum tate kata ka jingat ka jian ka ba sngo. Bar kata ka ba sngo da ka ketien ublaikan. Ka jingat kawan da ka bayok sngo ka ketien jong blai. Kalong ka jing kermen jong aru ba umensim jong blai ha kani ka por. Un tersu ya ka jingat hadok nut jong pi. Kamta ma ka dok nut jong gitu ki badan ya ka mensim. Ka jing bom ngat. Ka Bible ka ong hapo rum kalong ka basau ka dekat ka basan. Hendrai hauta ubom trai. Hendrai ubangat hauta ubapen kesan ya ubom rublai. Inyau ka hak ya ka jingat jong u. Uta ubapen kesan ya ubom rublai. Ngakwa ban bah ya kani kikte namar kane kadai ka kerdan ka ba ublai usyem halade. Kum uta unong pen kesan ya ubom rublai. Hatu pin sngau lengo ba kum kane ka jing batai. Latho ha ka Bible. Ublai usyem halade ya ka kerdan kum unong pen kesan ya ubom rublai. Bat ngangat pias ngutu kemut hayu haba ong pen kesan. Haba ong pen kesan kemut ban nyau ya ubreu kum ubahak. Habang pen kesan ya nu kemut ban nyau ya unu kum ubahak. Bat hakane ka jing pule Bible jong im tagasngi. Nina pule halor kini ki lai teli kimat. Kabaning kong nina pet ya ka jingmut habaong ublai upen kesan ya ubom rublai. Kabaar nina pet ya ublai kum unong pen kesan. Balai tang mau ulong uta unong pen kesan ya ubom rublai. Bat kabakado nina pet kalat ne karukom pen kesan jong ublai. Hakanu karukom ublai upen kesan ya ubom rublai. Tingin sedang dah kabaning kong ublai upen kesan ya ubom rublai. Kini kikten uta ubapen kesan ni ubom rublai. Kilong sisa hanga kiba pela bah aduk kata-kata. Ban syam ha ka Bible. Bun sen ngalaju yok sengau. Ba kibreu ki isi bahaya kani ka jing hikai sapang ka jing ai. Ki ong kumnu kalak banlong ba ublai ubahak un pen kesan ni ubom rublai. Kumnu kalak banlong ba ublai un pen kesan ni ubom rublai. Bun sen hi nglasak hikai ba ublai hi un pen kesan tang uta ubajanai ha ka jinglong. Uba jule jinga sang man ka sengi, uba pule ka Bible, uba duai man la ka sengi, uba lek ki kamba bah, uba lek isnai. Tingi perkat badai kum ya uta ublai upen kesan. Hendai ka Bible pat ka hethu engai pi ba ublai upen kesan ya ubom rublai. Kalong dah kompong. Bat kumbang laong pi ba bun sen hingi ki breu. Miju perkat ba ublai hi un pen kesan tang uta ubreu ba bahatam e. Let's say ki pastor. Let's say ki breu ki tanman basan. Ki nong rawai kwayar. Pila ju perkat dai nam dai. Badai kita ublai un sapen kesan. Badai kita ublai un sapen poi sabenang. Hendai em. Ngane thu ipi kat kum na ka Bible. Ublai uang upen kesan ya ubom rublai. Upen kesan ubom rublai. But ka Bible ka ong da ka basai. Ba baki hok jongi baro kilong kum ka jan ba betinget. Kamdan jimut kini ki hok ki ba ngingila daladi hi. Kargum ublai hi kilong ki jan ba betinget. But utep ba
amdan ubahak ublay tu apo rum lai spau dok kadar amdan ubahak amdan uwairu amdan ubasyamphang amdan kan ubawat ublay barok kilayat sakamana bat kilaya kala bamentoi langna amdan ubalek babha amdan wat uwairu hatu kani kakenthop ki pastor ya kitanman basang hat barok ubalong ukhon balakhan u adam barok kia habat kani kadekat ba amdan uwai ubahak wat uwairu kenthop yang ngaru nikong yones kalnong kebanikong dekat ke baspau ladang ni ong bangim syam lalek pop ni penlong ya ublai ubalam ler bar kata kaktin jong u kamdan hangi namar kata tung ini pediang ya kaktin ke jong blai kumba kalong pediang bangilong kita kinong pop ni ngisngau ki bahak lada aingu ublai ba aingi ke bible lada ublai hi aingi ke bible nginum tep hiru bangilong kinong pop namar ngin sngau bangilong ki bahak badai ke bible ke baitu engai pi baki hak jonga jong pi kilong tang ki janjat kilong ki janjat ngilak banwan ra ublai ban ong pet kini ki jinglak babah jonga ublai ong berat deki syarat ngamdan kam ki ngadan kam ke ai ban ai pi ya ke ai ke ba pi pimla ban ai nga ka bo merengkat berkata ke jing ai ke jong pi ka bangin pet minta ke sengi ubreu hi umdan ya ka hak baun penkesan ya ke jing bakla jong uwai pat ubreu lada nga ada pelidar lada ngalong ubreu babha nganum jit ban penkesan ya kaliang jong utau boleh bakala kakamram jong ubreu hi kadai ban penkesan tang yi utau badan syakaliang jong kajing sisa bat ublai uai hau breu tang kata gabor ba umla ban penkesan ya ubam rublai henry ublai pat ubakrau usia halade ya kata kerdan kum utau nong penkesan ya ubreu ubam rublai henry ki breu hi ngepet kumbang ngalong pimentan umla ban penkesan ya kata kaliang kabayang hagajing bakla umla umdon ya kabor warla ki penbam sapi silak arlak lada uyang hagajing bakla uhap hi ban ong baki yang hagajing bakla henry aingu yu blai jonga jong pi ulong bakrau kata usyam halade ya kakerdan kum uta unong penkesan ya ubom rublai bat ni nyepet kumbang nilai ong bakani ke dekat kalong ke bapla sisa ba ngilak ban syam ka bible bat bun hi kilong kilai pla ki kliang kini gisni ki iya ka program ba kadai ka kerteng spang kajing penkesan ubom rublai ki ong kumno kala banlong bo blem penkesan ubom rublai andai menta pi ba kadana ka bible kai thu yangi ayo ana selai kan reu diskresi ukuran kini kinten naba ublai ula e kata ka perthai kadba ula ai tino yala ukhon balakha marwai bau ai ru ubang ngai thau onam jatsu handrai unyo kajing em bom jukut pi ublai upha yo diskres uning lepet ude khon bala khamarwai upha yu ban pen em yang ai phi bat upol uang hapo ningkong Timothy iwe khatsan kani kaktien ka basisha bat ka babit ya kaban pediang barok par ba ukris jisu ulawan sya ka perthai ya kaban pen em ya ki bapap na ki bangalong uba khongsan kalong sya ka bapla bat haduk mentahi watla ngalamat ya kajing ai jong blai ngamsim la sangai ban sengu phlai kani ya ka ktien jong blai ba uwan ban pen em ya ki bapap kalong ka bapla haduk kata ngam sengau long uba bit dor ban yang akmat ka khat ka jong blai ngahaban pediang ka ktien jong blai ba uwan ban pen em ya ubakum yang bat ya ubakum ya pi iwai ki ba syong hagani ka jing pule bible but ka bible ka ong uta ubapen kesan ya ubom rublai na kwa ip ban perkhat watla kani kalong ka baphala la dangin perkhat watla kalong ka ba ilenga ban ong ba ublai unpen kesan ya ubom rublai hendreng kwa ban itu ip ba kani ka gospel ka kalong na ka benta jong pi iwai kalong menta ka jong pi iwai hatu
kani kamshum ladai yakum mapi hatu kani kakerdan ubom rublai hatu kam yahab bat pi superkat yalade kumno pm hatu pidang hatu pi jukran banyak me kibreu hatu pi isi na me kibreu hatu pi e jublai na dok kadok nut baro hatu pi sumar ki hukum jong blai hatu pi kongu yu blai ya kaktin jong u baro bala persat mensema ke Bible hatu pi Aisyah ya kajing lak bakla jong ki wei hatu lada ki wei kitab pi hatu pi dang pensyak sesiliang ne pi penhiar keput ladang idang long kumta kani ka kaya hab ha bat pi ban khot pi kum ubom rublai bat nomor kata pi dewan sokman ba ublai upen kesan kum ya pi ula ban pen kesan ya pi bat hakanu kerkom ngin saya pat let's say ngila ban le yaki jingle niam barok ke ba ublai udawa ngilet jingasang ni pule ke Bible ngilet ki jing yasang yeng ni pule ke Bible ngilet bahai ki breu ni ai isen ai ki baduk ni ngilet kat bala ban le kata ke bangi perkat bakadai ke babah hendrai kita barok ladang ngilet kalam kajing i kajong blai hadok nu jongi kam don jingmot kadang yahapi ban khot ya pi kum ubom rublai ka Bible ka ang Jesus Christ abau yakran bat ki Farisi uang kordet ya pi kinong tho bat ki Farisi ki ba arshap na ba philong kum ki jingtap bala penle ki ba imat ibha na sabar henrai syapo ki badap da ki sing ki bayap bada ki jingja klia baro Jesus Christ uang phile ki kamba bah bar na sabar henrai ka dokno jong pi pidon da ki jing temu basniu sudah te ladang ilong kum ne kadang ya ha ban khot ya pi badanga ki bom rublai bar kumbang ong pi aingu ublai ba kane ka khubor kane ka gospel kalong nam ta jonga jong pi ngide ban kemen ban pediang bang ilong ki bom rublai nomor ublai upun kesan kumya kita ka Bible ka ong ba ublai usia mahalade kata kekerdan kum uta unong pen kesan ya ubom rublai bar kane kekerdan kajonga jong pi kaya hapalat ban khot yang ai pi ki bom rublai kaya hapalat haluka san lai phuai ka ong ki bakhia kim dan kam ya unong pen khia henrai ki bapangkan kajing kali kalong hatu phisiam na am ba phidon kajing pang hakamin siam jong phi lada phisiam kan mau ba dai ma phi kan ki badon kam ya ta kajing pen khia am dai bakhia lada ngilong ki bala hok lupa Jesus Christ unwan le ayu Jesus Christ un pen em ya no menta syong no doktor usia me kata kadawai ka ba kerpang nam ta kajing pang ka ba krau ba boyu hak district barha kata ke jaka ka ba dan weiru unang pang try kan dan jingmut unle ayu ta takdaw ka Bible kay thu ingi ba Jesus Christ wan hakani ka perthai ban pen em yangi ki bapap ngi don hakani ka jing yakani ka jingpang but udai utakan udai Jesus Christ kan ubalong uta doktor uta unong pen khia yakani ka mensim jonga jong pi but ka Bible ka hikai ngi bangidai banwan how Jesus Christ kumbang ngilong pop kat sabab hipop long kat sabab pilong ngi de banwan how Jesus Christ kumba ngilong lada pilong menta gasngi lada ki breu lada ki basong marjan pi ki pe pi kum utau bopop tan keman ya kata pedang ya kata pidai utau breu yo bau Jesus Christ ukwa ban pen em pedang ya kata bat lada pilong utau ya uba ki breu ki nut ban khot pi ba pidai utau nong pop ubayongan kata keman badai kum ya pi kan
Jesus Christ ukwa ban penli kat kayor keman ya kata bat kalong ka jingsha bo Jesus Christ wan ban wat ki balaja unwan wat le yu kita ki bom shim laja unwan le yu na du na benang baun i ela ka buram ka ba ula dan ha benang ban wan ban syagani ka perthai kram dan kam na kata ka daw Jesus Christ wan na ka ki bapop bat to pediang ba philom lada phisham ba phim pat sham la pediang yu Jesus Christ but kenma ba kalong ka jing sha ba Jesus Christ wan ban play ki khmat jong ki ba matla ban ai ka jing yo sngaw kita ki ba kelut amdai ha kita ki ba layo sngaw lan kita ki ba layo i na kata ka daw ublai ulong ka Bible ublai ulong ba start hadu kata but ainggo ublai ba usyem halade ka kerdan kum taw nong pen kesan kum yangi ki bom roblai Jesus Christ wang to wan hanga phi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingket tengan pen jam ya phi Matthias kanong ka bakhatwai de khat ba ar popra ladan way artist but new artist ukwa ban draw ya ka way ka jing draw jong ka way kanong ba nakamta ka jing thmu jong ka banbu kum ka history but ukwa ban draw ka jing draw banbu ya kita ki jinglong ki badan kata kanong ba but uyu i sai ka way ka jinglong ka balong khla ba ka bale se kan kem ya ka jingmut jong kita kinong pet kinong khmi ya kan ka dor uyu i ba ki bon ba ki baduk ki bon ba kinong sar surak ki bon ba ni ki breu ki ba phong da ki jan ba jot ba pe te ula le kum nu taw nong dra ula le kum nu ula khat ya way na kita kinong sar surak ula khat ya kita ki way na kinong sar surak wong ba hato pi lat lada pinwan ka studio jonga ngadon kami pi bangan yo draw pi te kata kalong ka jingdon kam jong tau artist bau tau nong sar surok unwan ka studio jong u baun draw ka dor jong u baun kunthop kata ka dor jong u bajia ayu ha ka bala shai ka sni nda poi ka por min step teu tau breu uladai ban letno sakta ka studio ke bajia kalong uta u artist anda uta ubreu ulawan shim la itu shu ba udai uta ba ulakhat but ke bajia kalong ba umni ubreu basar surak ule kumno ulalek ban sat bahai usunyo ulalek wat ki jan ki ba itanat ulawan ban phong but ulapan itanat bahai lade khnang ba unlek akata ka studio rendau la pur kata studio utau artist ulah ban sangya nak bandra nomor balai shim lawan kumba ulong takadaw lada nga bat phi nimuan hu Jesus Christ kumba ngilong ka kamram jong Jesus Christ kam don jingmut chu yang ai phi nomor Jesus Christ ukhot phi kumba philong kum ki bapap lada ngile chu Jesus Christ banra ki hok jonga jong phi banra ki jinglong babaha jonga jong phi belong pe Jesus Christ kini ki de ki jinglong babaha jonga jong ngalale bahai ki baduk ngalale isna ngalale jingasang la pulei ke Bible ngalale ki kam babaha baro pediang nga bangan poi ha benang Jesus Christ le ayu shu epi about Jesus Christ wang ka kamram jonga kalong ban pen em epi namdan kam ki hok jong phi Jesus Christ ong ba ki hok jong i baro kilong kum ki serjap-jap ngidai ban wan shu Jesus Christ kumba kilong ka Bible kai thu yangi ba haswa bangin pediang ya ka jing pen kesan no blai baro ngilong tang ki bom ro blai shwa ya ka jing pen kesan ubreu he uyahap tang bat kata ka kerdan ya ka ba ka Bible ka khot ubom ro blai shwa ka jing pen kesan amdan unu breu ubalong ubabaha kan ka perthai na kata kada ka Bible ka amdan way ba hokru but ladan way breu ubakertang u Charles Wesley new de breu ba shit ram new de breu ba tho ek jing rahim ki babon ki hajar ude breu ba e choblai
Udah ubri uba pule ke Bible man lah kasni. Ubalek ban ilek isen ai ke beduk. Ubalek ban yarap ya ke jing dan kam jang ki wai. Ulek bahai ki breu kat ba ula ai. Bat ulamut bada ki jing lek bahai jong u. Un sayo ya ke jing syam sengu bahan u blai. Umut bada ki jing lek bahai jong u. Un sa syam ya ke jing ya ke jing pediang ke jong blai kum tau bahok. Ba unyau ya uni ubreu kum bahok. Hendrai hakawai ka sengi. Ublai upen sung thu ya u ya ka gospel. Umut ba hakapor kadan ka jing jia ba ulayo tiapang. Lakum ban yapna. Wei ubreu uba kerteng upitar bolar wan ka jing tia jong ni ubreu. Ukli ya u uam. Hato pikerman ba ya phila pen em. Unu Charles Wesley ulayalap ya ka gospel la kanu senam shu uang. Hai klem jing arteten. Teuni upitar bolar ukli biang yu. Balai pikerman ya ka. Hang no pin shong nong rem ba ya phila pen em. Uni Charles Wesley. Labun senam ulayalap ya ka gospel. Hendai ka jubab jong u. Kapan lengo ngan yaune usamla. Uang kumne. Namar. Kadau banga ngang kermen ka jing em bom jukut kadai namar. Bangalale ya ka jing persyang ki babahatam e. Ban syakri ublai. Tu nu breu kerngak khli. Badu sengsi. Namar ba unu Charles Wesley upen syong nong rem ya ka jing em bom jukut jong u hakikam babah jong u. Hendrai aingo ublai bahadin kat tu kat ne benai hadin unu Charles Wesley useng thu ka gospel bad upediang baya u la pen em da ka jing ai bada Jesus Christ uba ai u ka jing em bom jukut bar kalong da ka jing ai namtep yo ma phiru phila persang banwat ya ka hok da ki kam gi jong phi kan mau bahaswa ka jing pen kesan to ai bo bleun ma pe kita ki jing la bahas jong phi ki jing bahas jong a jong phi shwa ka jing pen kesan no blai kilong ki balale ha ka jing long khwan jong a jong phi amdai nam ta ka burom jong blai bat ai ngoi ublai ba Martin Luther usyam ya ka Bible hapo Gutenberg University bat u pule kata ka Bible bat usyam balapan im yu da ka jing ai amdai kumbak ka balang ka hikai tagdau ka Bible ka ong rum kanong ba prad khat balai phulai uai uban mudui ya kita ki belajit ki jong ublai dai ublai ken ubapen kesan phi dai ublai ubapen kesan amdai mano dai ublai ngila ban phila ban pen kesan el de hendrai kata kamdan jingmut nomor pin kan sa silong kumba phi syukor el de nomor ba ka Bible ka ong ba dai ublai ubapen kesan yang ai phi pimdan kam ban persyang ban pen kesan el de but lada phi kerpat ru ikiwei bakin pen kesan phi lane ba phin kerpat ikiwei bakin keran bahan ta jong phi kamdan jingmut kata kanu miarap ya phi don kam hi ba ublen pen kesan phi phila ban le ki kam ba khanang ba ki brokin pen kesan phi ban ong ari paj utai hi ule jing sang man kasngi udoi man kasngi ule ki kam ba man kasngi paj utai ngai i menen wai pisau utai baduk kata kam kanum pat biang khanang ban pen kesan phi ka Bible ko ong baunong pen kesan jong a jong phi dai ublai balada ublai pen kesan kala biang phimdon kam banwat ka jing pen kesan na ki wai takdau ka Bible ko ong lada yang ila pen kesan no ublai lada phingat ba ublai pen kesan phi ba unyau phi kum ki bahak lada phingat how Jesus Christ hon ya kata namar uai uban mudui ya ki balajit ki jong ublai dai ublai ba pen kesan wan how Jesus Christ kum ba philong kan mau ba dai ublai ba pen kesan phi lada phingat how Jesus Christ ba lada phingat kala biang what up baki hadu baki wai kin keren bahaya phi kin ong ba phila long ba hok am ngat ba ublai udai nong pen kesan jong phi berkata kala biang barka Bible ko ong rom pra lai phau bat ya ki ba ula thumu lupa ya kita ula khot ru bat ya ki ba ula khot ya kita ula pen kesan ru te ya ki ba ula pen kesan ya kita ula pendan buram ru
let's say phila ban keli hatu ngadai balajet phim dan kam ban tep ya kata lada phingai thau Jesus Christ to tep ba phidai ki balajet ngai thau Jesus Christ bat un pun kesan ya phi ka kamram jong phi kamdai ban ba phin keli ke jing keli lang ala dai na mu balajet lada phingai thau Jesus Christ kata kadai ka proof kadai ka sakhi sabut ba phila long ki balajet ki jong blai ngai balada phingai ublai upun kesan ya phi balada ublai upun kesan ya phi un pendan buram ro ya phi bat kalong ke basong nia ban ong badai ublai ubapen kesan yang ni phila ban perkat ba phila ban ngila ban perkat ba dan kita ki bala ban pen kesan yang ni handai am dai tang ublai ubabat ya kani kekerdan kum unong pen kesan namar balai super kat phi syong nak mentah phi phila sneu yang lada phi phila sneu yang nei phinyok pedang gajing map nanga hium dai wei pat wei ubre ubalai unumla bantu kelar ba unmap ya kajing nak bakla jong phi lada phi phila bakla yang kadai ka kamram jong abangan map ya phi uni ubre ubalai unumla bantu kelar kata na kata kadau ka Bible ko ang gumno kani kadai ka bangi haban ang yame hi ngalale pop bat ngalale e ka basneu khama jongme ya ublai ngalale pop te tang ublai hi kan ubala ban map yang ai pi dai tang ublai ubala ban map yang ai pi bat un map ru bat unum klat chu e ki pop jong a jong pi lada phingat hau Jesus Christ ki pop jong pi phiwan menta kum ubom ru blai kita ki jinglong jong phi ba manswa kalat aki ublai un map lada phingat hau Jesus Christ ublai uang anum kan mau shu yaki bat hamika kalnong ka bahnyau dekat bakat pra ka Bible ka ang uai ubalong ublai kat mame ubamap ya ka jingbom hak bat ubayat lat ya ka jingrengkang jong kita ki basa ka jingyok kanti jong umbat ya ka jingbutar ya ka jingbitar junam namar usngau bha ha ka jing isnai tikini kilong kijing long jong blai hatu ngimdon kamshu iki kamba ba dam nidon kami ki kamba ba hendai daki kamba ba daki jing sumarung ya ki hukum jong blai amla ban pen kesan yang ni namar shwa ba ublen pen kesan na phi dang long tang ubom ru blai bat phinumla hiru hagato ka por ban sumar ka hukum jong blai hatu phila phinumla da lei ru bat ka Bible ko ang Galatia ar khan reo penban habang itep ba anam pen kesan ye ubreu da ki jingle ka hukum handai tang da ka jingat hau Jesus Christ khanang ban pen kesan ngi da ka jingat hau Christ ba da ki jingle ka hukum na ba da ki jingle ka hukum anam pen kesan kan ya ka wei ka do ru ai go ublai ba upen kesan yang da ka jingat hau Jesus Christ namar lada ublai upen kesan ngi da ka hukum baro ngane thu epi baro manga mapi ne poi hadujo namar manu nanga napi ki bompat simla pen khan ya ki hukum jong blai namar kata ublai shwa bapin la ban sumari ki hukum jong blai ublai uhaban pen kesan epi ban ai pi ka bor ya ka hok khnang bapin la ban sumar ki hukum jong hendrai haswa jong kata haswa jong ka jing pen kesan epi da ka jing ai phinumla lada pen kesan epi da ka hukum kumbang ong epi baro min sayap takdau ublai uhap ai takdau ublai ong to wan hanga kumba philong ngadon kamban ai epi ka ek ba phi pimdan takdau ublai ong uai uban mudu ya ki belajet jong blai dai ublai kan ubapen kesan ngachu laki pop jong phi kilong ki basau han kin salik kat kayor mentang ni poi syaka bakhadu karukum pen kesan jong blai kumnu ublai pen kesan bat ka ka kendan harum kalnong balai dekat ba arpuai do arpuar ka Bible ka ong henry mentala pen pau senai ka hak ublai klem ka hukum
bala flashai no yaka da ka hukum ba da ki nong itu lupa kata kalong ka hoku blai ka bada ka jingat how Jesus Christ ya kita baro bat ha kita baro kat ki banget namar om dan shu ka jingya per kan mau ba ublai hi upun kesan yangi ha kata ka klip mat ba phi phingai how Jesus Christ what up hadu ba phinda poi sayang ba phinlik phai sayang lada phi ngai manta ha kan ni ka klip mat ba phingai ha kata ka hok ka jong ublai bau ai phi lang bau Jesus Christ phinyo ya kata phila ban lang ubom rublai uba ka perthai ka ong phi uba ko hadu kata phimdan kam ban khuslai kata ka Bible ka ong ublai upun kesan yu ubom rublai lada ublai ulak ban pen kesan yu apostol Paul uang ba ngalong uba khongsan na kinong pop baro ngam tharai ba phila jule ka pop kumbale apostol Paul ngam tharai phila ju pen yabreu phila ju pen stomach ibreu jong blai lada kat yu Paul ublai upun kesan kat no tamya phi hangtai kat no tamya phi hangto bat shadian baro ublai ulak ban pen kesan ki baro lada nginget how Jesus Christ baru penong phi ki bahok ba phinyang akhmar ublek kum ubom shimlale baklai ai ruam unyau phi kum banyau Jesus Christ kata galong ga jing ai jong blai balada phi wanda ka jinga chau Jesus Christ phin pediang phin ong menta Jesus Christ nga pediang ame kumunong penem lada phi yang menta khmat ublai unum pechu phi kumu bapa henren pet phi kum ki bahok lada phi ngai but let's say phila ban kali ke jing kali kumno kala ban long ba ublai ubahok un pun kesan ubam rublai kumno kala ban long ba ublai un pun kesan ya ubam rublai hato ublai uthak hato let's say ngila ban kali hato ublai ubishar baklan am hato uyasha baklan am haba ublai unyau ya ubahok hato unyau shisha yu kum ubahok ne usunyau ya ke ka bom shisha kum ka ba shisha ne unsunyau yang ubahok handai ngamlung shisha ubahok hato kata ka de ka jing pen kesan jong blai ngam ngai haba ka Bible ko ang ublai pen kesan ya ubom rublai bon long bahok upen kesan shisha yu bon long shisha ubahok baka kanum ko tang ka jingyau jong blai henre ba phin long shisha ki bahok naduk ka donut bat ha ka jingyat jing im bat ha ka jingyat inti jong pinang nei sakmat ba phin salong shisha ki bahok henre ka kadon kampat bangina jubab ekta ka jingkali hato ublai usunyau ya ke ka bom shisha kum ka ba shisha bun sunyau ya phi ki bahok henre phim long shisha ki bahok anda ha ba philang ngai Jesus Christ bun ki bru ki kali kata henrai ka jubab ni syam ladang is nguthu bau Jesus Christ udai unong mi khmat jonga jong phi ladang is nguthu bau Jesus Christ udai nong mi khmat ya kita ki jubab baro in sashai ka Bible ko haning konkuren ka dekat ka bakat san so pesan ka kum taru latha yau adam ubreu ubaning kong lathau ka mensiam baim henrai yau adam bakhadu ka mensiam bapenim dan arngot ki adam uwai de adam hakper edan but uwai pat udai mana udai uta wala ban ayang ai phika jing em but ka Bible kai thu shai ba uta ubreu ubaning kong kata kamut adam ubaning kong ulak long na ka khendau kamut de tu bala thau hakper edan ubana ka khenda uba ulong uba kenja daumat henre uta ubreu uba ar ka kedau adam uba khadu uni udai utrai na benang uni adam ba khadu ya uba ka Bible ko ong udai ka mensim ba penem uni udai Jesus Christ kan mau badan arngut ki adam dan arngut ki nong mikmat dan arngut ki kpa jong ka jat benreu ba thmai dan arngut ki kpa jong ka jat benreu uwei ukpa jong ka jat benreu ka bapap uwei udai ukpa jong ka jat benreu ka bahak une uwei u Jesus Christ ushim ya ka jaka jong u adam jong ubal hapna barlada ka Bible kai thu shai kong gumne rum san ka khat ka bakhat khandai phin sa shai balai
kumno ublay pun kesan ya ubah pop dah kajuk kepor ulang pat ubah hak rum kalong kebasan ka dekat bakat khandai ka bible ka ong nomor kat kumba dah kata ka jingbom ko ngu jong uta uwei ubreu la penlong ki bapop ya kita ki babun bat kum taru dah kata ka jing ko ngu ka jong uwei pat an penlong ki bahak ya ki babun arngot ki adam lengbau ni uwei ngaba phi barok ngilong ki bapop ublay namar ba lengbau ni barok phi along ki bapop uple saya ka uwei pat kalat balang ba jong uwei pat u adam uba ublay ulapha udai Jesus Christ balada phinge chune kum ukpa jong phi ukpa jong kani ka judgment ru bathmai lada phi pediang ni kum munong mi khmat u bathmai une un penlong phi ki bahak langbau ni we ngilong ki bapop langbau ni we ngilong ki bahak bar ka bible ko ong susu kumta kat kumba da ka we ka jing ringkang kata ka jingkut bishar kalawan hap haki breu baro ya kaban penram kumtaru da ka we ka jing la hak kata ka jing ai kala ja ki benreu baro sya ka jing pen kesan bat ka jing em ya baro angu ublai ba ublai ban pen em yang ai phi upha saya we pat unong mi khmat udai Jesus Christ kumba kapap kabadai ka jingpang ka no jongi ngiyok patang no adam kumta ban penjam ya kata ka jingpang hidan kam ban yok patang ya kata ka jingem ka jong Jesus Christ jong ni adam ubaar ban yok ya ka jingem ka jong u barladang adan ka jingem ka jong u ngalong bahak ka jingem jong u ka dai ka bahak barladang adan ka jingem jong u ngalak beang bat aingu ublai ngayok ya kata dah ka jingat ka kendan ka dai ka jingat lada pingat hatu pinut nam bangat hatu pinut bangat ba ha ka klip mat ba phi pingat phiok pediang ya ka jing em jong Jesus Christ phim ape ban sengau kata ka mensim jong phi bakan saat ngim em da ka jing sengau handai da ka jingat ubreu ba hak un em da ka jingat ublai wang kan mau ba dei balam ler ublay wang to pan te an sa ai tiet te an sa ple wat te pin sa syam bar utang uba tiet an ple utang uba pan an ai bar utang uba wat un syam hakata ka ba phi pan mun siam jong Jesus Christ hada nur jong phi ngat ba phila yo lupa barada phi ngat ba phila yo lupa phinlong ki ba hak hak kumba ki angel ki hak kumbalong Jesus Christ ublay upediang phi hau Jesus Christ bat pin salah banyat ha ka jing em ka bathmai tak dau polu ang gumne lasa nar phna yang alam bad ukres penban nga em hendrai manga shu hendrai ukres u em hanga berkata ka ba nga em menta ha ka da nga em da ka jingat kan ka ba hau khon ublai ubala e janga bat ubala ai ti no elodena ka benta jonga bat arthumuti ar khatwai ong kane ka kten ka ba shisha namar ladang nilayap batu nginyo emru lam batu kenmau bau Jesus Christ layap arhajar sinam mensua batu yap nak benta jong phi barlada uyap kenmau kadai kajuk karu hak kajuk karu kom ublai pun em yangi kumba kajing ka problem lani kajing pam jongi kajing pang jongi ngiyok no adam kumta kadawairu ngidai banyo no adam wadam uba thmai wadam uba khadu ublai pun em yangi langbau unu adam ba khadu kajing kali kalong hatu nginut banget kajing em jong ki kristan kajing akhun jong ki kristan kadai kajingan lada pingat pin sajap but Jesus Christ uang namar banga em phiru phinyo em but ar ko rensan khat nhau kumta la dau e ru udan hau Christ langba kajing kha ka baning kong ngilong hau adam lada phinga chu Jesus Christ ha kajing kha ka ba arsian ha ka por ba phi ha ka klip mat ba phinga kala manung mentaru ngilong hau Christ but lada kum ka bible ko ang lada kumta la dau e ru udan hau Christ ulang ujing thau bathmai ke ru ki barem ki ladu na hakmi ke baro ki jialong ki bathmai
pinong batamai naduk menta piwan kum ki bum rublai pinyat nyok nang ta kum ki bar rublai aingu ublai bu aing kata ka jingai ai na engin nyok kum kata ka kabuk siar wat ong ba pinumla bangat doai bau blai untersu ya ka jingat ha ka dot nut jong pi ba pin ka ang su Jesus Christ ba melong unong pen em jonga bat ha Ephesus mila jan poi ha ka bakut Ephesus saw arpu saw anda haba pi pilayo ya ka jing pen kesan lada pingat bau blai lo pen kesan na pi wat num lep pop shu ngat em ya kata ka jing em jong Jesus Christ ino ek jinglong barim ka Bible ka ang ba pin buno syapang kata ka jinglong jong pi ka ba mun shua ya uta ubreu batan man kan kata kemut ka jinglong barim jong a jong pi ubanang put kat bakum kita ka jingkwa ka jing syukur ba on pen thama ya pi ka mun sem ka jingmut jong pi bat pin yo kup ya ubreu ba thamai ya ubala penlong ha ka dur blai ka hok bat ha ka jingkhut ka jing shisha bat kan mau ba ka jing em bom jukut kam dai pin sayo andau Jesus Christ unwan anda unwan ha ka jing wan arsin jong u ka jing em bom jukut phila ban yo mentah ru ka jing em ka sedang mentah ka jing em bom jukut kan sedang mentah phila ban ong oh bahak umosas upol apostol Paul ulayap ka Bible ka ong baki yo thia Jesus Christ sawan berkersewe ki kim sim layap ka med jong ki kayap ka mensiam jong ki ublai uri pensa bat umsa aya ka anda bau Jesus Christ unwan biang ta ka daw ka Bible ka ong ningkong yu anes kalnong kebasan dekat ke bakadar uta ubadan ukhon Jesus Christ udan kata ka jing em te uta ubum dan ukhon ublai dan kata ka jing em ka jing kali kalong hato philangat hato phidan ka jing em jong Jesus Christ lada phidan ka jing em jong Jesus Christ to ya tha u batu em batu bat kani kalong ka gospel na kumta jong phi iway pa iway bat nangat ba piasai halor kani ka gospel bat nangat ba nangni sakmat barok kin samat barok na phi phinmat ya kata ka jingsuk ka jingkman ka bo bleu aya phi to let da ka jingsuk what shap ting shu ngani thu phi bon ki breu ki shap ting ka jingyap shap ting balada shibet pithia ba phinumla ban khishu la sai kat ba phidang shap ting kan mau ba phindoi ba phinget Jesus Christ kum nong pen em namar utau bangai thaka jing pen kesan jong blai unum shap ting lanu ka jingyap namar ba utep ba ka wei ka sngi ublai un sa aya kata ka jing em hau ya ka jing em ka ba ulari pensa te ngangai pilai sai te to blen kurkhui phi baro ya poisa ka bakut bat manta ngako bani thu phi ka wei jing pen bana bala sai in sadan ka jing puli Bible sapang ka jing wat jong ublai ya ka ni ka perthai ka balaja inom kran indai ba penhun barakapor samshita